Ka jingpule na ka kitab u Sirak ka lynnong kaba 26, ka dkhot 1 haduh 3, bad 15 haduh 18. Suk u tnga uba don ka tnga kaba bha. Ki bun arshah ki sngi jong u. Ka tnga kaba kohnguh ka pynkmen ïa la u tnga, bad un im suk im saiñ baroh shirta. Ka tnga kaba bha ka long ka jingkyrkhu kaba khraw, ïa ka yn ai ha uto u briew uba tieng burom ïa U Trai. Ka tnga kaba don akor ka nang bhabriew bhabriew, bad ym don tarajur kaba lah ban thew ïa ka dor jong ka mynsiem kaba khuid. Kum ka sngi kaba mih halor ki lum kynjam jong U Trai, kumta ruh ka long ka tnga kaba bha ha ka ïing ka sem ba ryntih bha. Kum ka sharap kaba phyrnai halor u jingpynïeng uba kyntang, kumta ka long ka khmat bhabriew ha ka met kaba i shongkun. Kum ki rishot ksiar halor ka shawrot rupa, ki long ki kjat kiba bhabriew bad ka dohnud kaba skhem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 31, ka dkhot 3 haduh 4, 7 haduh 8, 19 bad 23 haduh 24. Da shisha me long u mawsiang bad ka kut jong nga. Na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me, to ïalam bad to btin ïa nga, to pyllait ïa nga na ka jynriam ba la pynap ïa nga. Namar me long ka jaka rieh jong nga. Ngan shad kmen bad ngan sngewbha ha ka jingïeit baskhem jong me. Namar me la ïohi ïa ka jingjynjar jong nga, bad me la ithuh ïa ka jingshipa jong nga. Mem shym la aiti ïa nga ha u dusmon, bad me la buh ïa nga ha ka jaka baskhem bad ba kylluid. A katno me kynrei ka jingbha, A Trai, ïa kito kiba tieng burom ïa me, ka jingbha ba me pynpaw ïa kito kiba wan rieh ha me, ba baroh kin ïohi. To ïeit ïa U Trai, phi ki riewkhuid jong u baroh. U Trai u sumar ïa kiba ngeit jong u, hynrei ïa kiba leh hangamei u pynshitom jur. To long kiba khlaiñ bad to pynïaw ïa la ka dohnud, phi baroh kiba kyrmen ha U Trai. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 25, ka dkhot 31 haduh 40. Haba U Khun u briew un wan kum u syiem bad la ki angel, un shong halor ka khet da ka burom, bad ki bynriew baroh jong ka pyrthei kin ïalum ha khmat jong u. Hangta un pynkhlad ïa ki ar kynhun kumba leh u nongap ïa ki langbrot bad ki blang. Un buh ïa ki langbrot ha ka mon lajong bad ïa ki blang ha ka diang. Nangta u syiem un ong ha ki briew kiba ha ka mon jong u, phi kiba la kyrkhu u Kpa jong nga, ale to shimti ïa ka hima ba la khreh lypa ïa phi naduh ba la seng ïa ka pyrthei. Naba nga la thngan te phi la ai ïa nga ban bam, nga la sliang te phi la ai ïa nga ban dih. Nga la long u mynder te phi la khot ïing ïa nga. Nga la lyngkhuid te phi la pynkup pynsem ïa nga. Nga la pang te phi la wan jngoh ïa nga. Nga la shah set byndi te phi la wan peit ïa nga. Ki bahok hangta kin jubab ïa u, mynno keiñ ko Kynrad ngi la ïohi ba me thngan bad ngi la ai bam ïa me, lane ba me sliang bad ngi la ai dih ïa me? Mynno ngi la ïohi ba me long u mynder bad ngi la khot ïing ïa me, ne ba me lyngkhuid bad ngi la pynkup pynsem ïa me? Mynno ngi la ïohi ba me pang ne me shah set byndi bad ngi la wan peit ïa me? U syiem un jubab, shisha nga ong ha phi, katta sien ba phi la leh ha iwei na kine ki para barit eh jong nga, phi la leh ïa nga. Ka Gospel jong U Trai.